Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Haka step jong kasingin ning kong kata ka arsau tri jong rempang arajar pulsan ki paidbah na keleng ki constituency halaki jong ki Kyrshan ki ruan poi ha ISBT mauyong ban sengap ya ka khubor jong ka election MDC chaga Khasi autonomous district council ke HDC rasaki bagi paidbah na do ka pon nyo baje mensep ki lawan pendap ya ka surok ha ISBT mauyong bat ban yeng lanter ban sengap ya ka khubor khli vote menta ka singi haka ba bon ki nong Kyrshan ba wan de ki nong Kyrshan jong ka party VPP ka jingsngan ka sngi khli vote menta ka sngi hakaba ki nong Kyrshan halaki jongki party kilawan bandra rengkat kilama jongki bandan ka jingkermen bagi kertong bagi Kyrshan kin job dan buram apa persang banyak keren bagi paidbah ki badai ki nong Kyrshan jong ka seng VPP syawan pen banai ka result kilaong bagi kertong bala penyeng da ka party VPP bamaki ki Kyrshan ratba kin job kuput bej hakani ka election MDC namar bagi kwa ka jingkala haka sencara khadar kilaong bangi nambeng ya kiwe ki party bat khamtam ya ka NPP balalam khamat ya ka sarkar jalla kila i khonswet bat bompej ya ka khia ka shon upai ba ka jalla bat khamtam bakade ka party ka balabamsa haka ba uduk usuk ki ya kumta haka ni ka kenti bamenta in ai ka Kyrshan barat ba ya ka VPP bakan sensar wala ka party VPP ka de ka party ka bamdan pisa ban ya khun ya ka ni ka election rai ka jing i bat chani upai ba ban thep pen job bet nadu ka mensim kilaong shuh kilaong bahkan ni ke election bamenta ngimshem la biej ya ka pisa basya pen biej rai na do menta berhadu ki snem bandang wan baroh ngin Kyrshan bet ya ka party VPP kumju ru ki ong bamenta ki paidbah kila ai shisha ka jing Kyrshan haka ni ke election MDC haka election MLA bandang wan ru ngin Kyrshan ting haka VPP bahkan job babakan yo sensar sendan ya ka jela kumban shu ka daw Hangne bahadien baladep ban pen banalot baroh ki constituency ki bana East Khasi district kaseng BPP kala job hadu khanyo tlikisi bat kala la ro ban thau ya ka executive committee lani kata ka EC hapo ka district council